Kinong hikai bat ki kena skul harengkat kilong kemi kesnong paham maulen arpomer ha kejisanan lang ke HNYF menta kesni kilami banyaki akhmat ka kerdop jong ke cakatho yaki kali kit mar lani ke Whitebridge kabudan hasnong narang yakni kejiki la pelong ha kaspotrik duber arjar arpuar da ka ki kena skul bat kinong hikai kila pelong da kejia rali bat nakaliang kilong kemi jong kesnong paham maulen rengkat kit khot ke HNYF kila pelong da kejingsong klaim mungwar akhmat ka kerdop bandung syakate Whitebridge habayo banikren bat kinong hikai bat kilong kemi bat kinoy lam kaseng HNIF klay thu kadaw kabala un pelong ban mi un persya kadehi namar ka jingsem jing e jing khina skol bat kin nong sang snong kibasa hajan kate ko Whitebridge bat kumju kibujuya lanti man kasi na jan kane ko Whitebridge na kadaw ka jingjor jong jing mi pumpum kabala penjabo ya kaliar ka bakin nong sang snong kibasong basa hajan kate ko Whitebridge bat kibujuya juyang kimnu chu watang bandrin muslim ha kabala bu jingma sikade e ya ka koy ka khya keluar yang kamai ibu mereka keluar tang ya kadang selok kita yo pisah tapi yang itu yo pumpum mana pum jikot ke jikya pang mana yo pang mana yo kita wari kita selok ban siang mbak marjohi muntan jing laj jure ka pumpum ya no ni mana ke jik ha pumpum abang ya ada pakai pendiang ni pendiang pumpum nak long sandut dalam kita pumpum nak ngam ya ya cara kencang dapat ulang ni dah lagi orang banlek seni kau di ban sanyi mentah lek tang dak aktif klem kam de ya wan si ya wan hene ya wan si ya wan nang de tang dak aktif ba kham talai de kata ta de la wan ya kalai la dak lem tang ka ka dak kiau re ban chinai ka sorok ma sungai poi ya kan men de kata ban tang wa ta kin sa kan dit men riu kunjungi kimi lain ban school ende ki phong da kajan bali ende dap ka school ki bat poi ka uniform jong ki kala saw ayo mas poi yin ki la yo bayong kli no tang une timik la karong ya ayo bayong ki corona uni ki corona asli corona uni ne na kanya yung men corona mana sa corona ni ki triu ki thau corona malak keluar corona lamar corona la pum la bang palat pum deung Kilong kami ngimla manusia di hukum nampak kena sekolah nampak kalian kajian kesan kabam kadirong ada hukum sudah. Ini soal asyak kami kilong kami ini kilong hukum ketika badan kata mentang. Soal asyak kayak gitu kilong kami ni hapan soal kalian mengorang ni. Pada kecing pada di hukum ngimla manusia hukum. Rasa ini juga bagi pang sistem nampak hukum. Kepada pun kepada kecing saya ini juga ngimla manusia. Kadang ini kami ni berpau kadang susi ka bakhaw ke kan ka sni mentang yon chok lan mo kan hine ke i jing dawa ka jong phi pat mau ni trai ba de jong ka kata ni dawa khnang ba un siang rong no ba un pen bahai kan ka kata bat sai ku maha ba kan kata baha kan surok khnang ba ngin laj pum ngin laj dak eki ching sniu kan nadu mono pil amar kan jing ya ani nadu pawan kan ka kata hi kaching angi pungi bilong pini ni lama kan kosin la yang la persya ular ini bengin sinano in penbahano hey umla ban lai la arsin kilong kemik la yang ma umla ban lai laisen ban ka ba menta na kaliang jongi kum ke no hikai ki ba hikai kane kasko niu iba ki khna skor ke la jinjar bha khamtam ki uniform jung ki kloi bha ban jabo na gadau jong ka pum bambiang kane kasuro na gadau ba kane kasuro kamdon blak topi kalong betang pum bat mau Teng tagadau ngi wan hang ne ban percaya jur halor kane ban ngi kwa ba kane ka surok kam dei su belong kumne nang ne sikmat kade ban long lak toping lane hakano ka dur ka ba nakliang ka government lane nau private sector ula ban panbhai kane ban laj kane ka jing pum te kibaya sendran lang ban ngi hakane ka por ba percaya hak be yadip kane ka jinye nakaliang jong kine ki long kumi bat nak kalian jom kesnong ka thawi bro koi ki kwa ba kane kadai ban long kalanti ka babha bat ka bam don jimai ki khna school ro bar ka juk kapor ka jinglong pumpum jom kane ka jaka te nalor ki senglong kumi ki ba ya sendrop lang pan ngi kane kapor ni don ru na kalian jom ki seng rang ba kumu rang ba snong jom kane ka paham uleng bat ki rew rang ba ki ba ya dei bat kane ka area hangne na paham uleng bat na narang ki sendrop lang pan ngi kane kapor but nalor kini kina kasang HNYF kia senran lang pat ngi
ba makiru ki sngo dehok ba banyak kersan yang i kum ke school ba ka jeka jok ke school ka de benlong ka pollution free ka de benlong ka ba jar ka jok oporo ka de benlong ka ba khoj te ka school jungi nakane ka jeka ka balong kumne pum kam da jengai ka long tang dunaya ka arspa metar to ka jing be jong ka ne ka er ka tap sedu ka school ka jungi ro kedeng ta ka daw ngi na ka leng ginong kai ngi song khya ba ha ba jede kane ban ngi kwa ba kane ka jinglong ka bom bit bom biang ka de benlong no ka ba bit ba biang fitable for the student and for the community as a whole ha kane ka area ka jungi na ka leng jungi kum ki noi kai jong ka school lada kimle ei hadin kane ka bangi yang manta ka si kamot ngim bang se ban hap sim ya ka action ka ba kham he ban ngi ha hi ban ban ya cooperate lang bat ki KSU bat ki sengbalang bat ki seng bah rangba sinong ki jong kini ki rangba sinong ki badon kini ki kadong kathai baya kane ngi haban lockdown dan ngi haban ki haban le ei nang nes kema lada kimle ngim ban seban khang talai ketika kata ngayu i ba kadai nagane kadaw hi pun ki khna school jingi kilong sendria mangkapor kofing mo te bayong khli kane ki jing bayong khli ro ngi lai su thrai ba nakadaw jong ka jinglong pum palat te haka ayom selap ngi ki khamduna henre hakini ki ayom pum nanu upnai Disembar ngi don kelas te ki yang nang ne khamtam ki khna ki ba wan nang ne ki ba yo jingpang majority kumta ki yo sendria jerho bayong khli te ngyong ba kala bandai na katu kadawi namar katu kalung ying hang tu baru itu silenter kidek ba sya ta pum te kapor selap te khamduna henre menta ni ba kun ki yo pang kita te deng ta kadaw ngi wan